Sasisin pat ngap yang sungo bahai pi baro kiba page diga channel pad hag ni por ngin kren hagabi dei pat ka jinga lenti jong ka balang kani kalong ka history ka balingkot jong ka balang haus nem life hulai hadinu kres ha Jerusalem lakha ya ka balang ka balong ka medu kres lais pa telikis nem ka balang kala yait lingba shibun kijing penshitom bat kijing jinjar la persyang ban pentron bat penduk pendam yaka penban kalanang roy bat kananang im na Jerusalem kum ka shlem trikam ka beningkong kala priang bat penyeng saki sautli ki shlem Antioch, Constantinople, Rome bat Alexandria kini kilong kitiki santli ki shlem trikam jong ka balang ki badon yala ka jeli trikam hagiti por kini kisan kilong ka wei ka balang kawai ka jinget pada wai utrai hadu usnem shi hajar hadinu kres ayai kani ken kalong ka balang ka bakhoj ka balang ka badapura pat ka balang naki apostol lais pa trikis nem ka balang kam shimladon ka bible lani ka jutang ka batmai ka bangi bat pule menta lais pa trikis nem kabalang kam shimladon ki ying mani kiba kum ka temple henry ki krem jing tep ki long ka ying mani chongka dei haus nem lais pa khat lai hadinu kres hadin ka jing penbenai ka jing lai lot na ki jing penshitom ki kristan da unong sinshar bat mai jong ka hima rom u Constantine baka balang kalayo manya lumlang haus nem lais pa dai punyo hadinu kres banjid badrai ya ki kitab jong ka bible baro kata ka jutang ka thamai bat ka jutang ka rim de hapdeng kini kisnem lais pa arfusan hadu nyeus pa prapunyo hadinu kres baka balang kalayo ban yelumlang kumbaja hakabasdang ha Jerusalem hagi kam ki apostol ban penskem haki jingtho ya ke jinget jongka bakala yainget da baro haki jaka baro namar ki jingikai babakla ki bala hiartma ban pentron bar penjot ya ka balang kidan nyautli kum kini ki jingelum lang hapdeng kini ki snem bala tip ya ka kum ki 7 ecumenical councils hakini ki council layo sngew ya kawai gasur hakabidei baka jingem umensem haka balang haus nem shihaja santusaw ka balang sepngi kata ka balang harom haka jingelam jong upop kala pendekut no ya ka jingedei bat kiwei pat ki saw balang ki badon syari mingi ene ka jia namar ka jingkwa jong upop banlong uba khledo jong ka balang shitlup ka perthei ya ka ba ki saw ki kentaj badru namar ka jingai ha ka bedei baru mensim bakho hadin ka jing penya khla no jong ka ni ka balang pat ki wei pat ki balang hari mingi bun ki jing bakla kilami ka crusade kami tang hadin ka tokat nesnem hadin ka jing akhlad naga balang ka jing hikai hakabaya dei bat ka purgatory kata ka jing perang da ka ding hashwa ban rong sya ka jingim bamjukut lembaru blai lasdang hikai hakisnem khat arspa hadinu kres dei nakani ka balang bami ka jing di yeki indulgence ka balong ka jing yo map yeki pop yeki belang im lani ki badon ha purgatory ni ka balang mi ki balang protestant baro ha ka jing alam jong Martin Luther bat ki wei de nadu kisnem khatan spa hadinu kres dei nakani hi ka balang kami ka jing kai baka Mary kalong lempop nadu balapun yaka dei nakani ka balang kami ka jihikai papal infallibility kabamut ba upup umla ban bakla habau penbena ye ka jihikai shongnong rim jong ka balang kaipat ka baja haki saw balang ki balayai ne haki jihikai bajingamani ka bashisha hari mingi hatu kila shujano haus nem khandai spa prapufra hadinu kres la penyeng ya ka balang harosya haus nem khat ars pa saw hadinu kres la lute penjot bat korup ya ka nongba Constantinople da ka crusade ka basaw
jong ka balang harum. Dei nang niru bakas dang ka jingpat ka bapura hapdeng ka balang sepngi pat ka balang mingi. Haus nem khat saus pa sanpulai hadinu Kris. La kurup bat penklem pura ya ka nongba Constantinople dagi Muslim. Kumta ka balang utrai kalasya banben ningkong dala ka balang pat hadin kata dagi Muslim. Nadu kisnem khat lais pa adinu Kris ka balang hari mingi kalapan mi shibun giruku kibada ka jingem jong ka jing duai bat ka jing lenno yaladi layalam ya ka balang sya ka jing long mensim ka bakam jeliu. Dei nakani ka balang kimi shibun ki jing tho ba ka jaman sim batru ki jing hikai ha ka ba yadei bat ka jing duai khlem da put ka bala tip kum ka jing duai utrai. Dei nakani ka balang ru kimi shibun kita ki martyr ki jong utrai ki bala yap nakabanta ka buram ba ka kerteng ka jongu. Kani ka balang kadang yai ne hadu menta menne bat ka balang harosya kalong kawa hedu ya mentahi. Haka bakut ngiyoi bakaniken kalong ka balang utrai kabala yaine hadu menta menne bat ngilaban ong baga balang Katolik kalong ka balang Protestan ka ningkong haka bala yalam ya ka balang hi barakoy da wayu brio kumtaru kimi shibun ki balang Protestan kat kum kajing batay lani kajing sutu ya ka Bible jong uway lani ka way ka brio. Ngangej bapiyok pediang ya kajing pensyai haka bidei bat kajing lenti jong ka balang lingba kani ka video ka balingkot tat ondang ini syempat haka way pat ka video ublay un kerku yapi. Amen.